Sngi ngan kdup ïeit ïa phi, ngan ïam ha tyrpeng jong phi. Ka sngi ngan kdup ïa phi, ngan ïam ha tyrpeng jong phi. Ka sur jong nga kam long kum i bah, ka jong i Bah Khraw Umdor. I ban sa long u artist ba ngi la pynthikna u ban sa wan ha katei ka program jong ngi ha Mawdumdum, ha Ïew Mawdumdum, ha ka madan Mawdiangkper. Te da kane ka video nga sngew ban khot ban wer ïa phi baroh. Ha ka 7 tarik ngi la pynkylla noh lyngba kane ka notice ba ngi la tah mynshuwa, ba ngi la sam mynshuwa ha man la ki shnong. Ba la thoh 24 tarik February 2026 ha ka por 9 baje mynstep. Kam long shuh kumta, ngi la pynkylla noh ha ka 7 tarik u bnai March 2026 uba dei, kaba dei ha ka sngi Saitjaiñ. 7 tarik, ngan ong biang sa shisien, ha ka 7 tarik bnai March 2026 kaba dei ka sngi Saitjaiñ. Ka taïew ba nyngkong jong u bnai March. Ngin sa ïakynduh hangtei ha Mawdumdum. I Bah Khraw Umdor i ba long i artist ngi la ïoh ban pynthikna bad ha katei ka sngi i don ruh sa uwei u artist kiba ngam pat lah ban ïathuh kyrteng bad ïa phi mynta ka sngi, u nongrwai ba pawnam jong ka ri Khasi. Kine ki arngut, tang ba uwei pat ngam pat lah ban jer kyrteng namar ba ngim pat ïoh ban pynthikna ïa i la i wan ne em ha katei ka sngi, i ong sa ai jingtip. Te nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ki item ruh kiba ngi la kyrpad ïa phi ba phin pynkhreh ha katei ka sngi. Te ngi la eliminate noh kumba ar tylli ei, kata ka choir bad ka skit, kine kim don shuh, hynrei kito kum ka talent, ka power ktien tynrai, mo, ka power sur tynrai lane ka tem sur tynrai, kito kine kumjuh. Lait noh tang kine ki ar tylli, ka skit bad ka choir ngin ym leh shuh, hynrei kumba la tip mynshuwa ka solo kumto ter ter ngi leh kumjuh. Te ha katei ka sngi ki prizes, ngin sa ai ruh ka prize da ka cash. Nangta kin don ruh ki trophy, nangta kin sa don ruh ki certificate. Ngi la shna na ka bynta kane, te nga kyrpad ïa phi, mo, ka bai rung ruh ka ym don bai rung, free entry, te wan ha katei ka sngi, khnang ba na ka bynta ka jingmyntoi ka jong phi hi, kaba ngi la buh ïa kane ka rynsan ba phin sei ïa la ki jong ki sap ki phong, ba phin sei ïa la kita ki talent ki jong phi ha katei ka sngi. Nga khot nga wer ïa phi baroh lehse ki bym pat tip ïa kane ka program, sngewbha ban share ïa kane ka program khamtam hangne hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Nga kwah ban pynkynmaw ruh hangne ba ngi la don hangne ïa ki number phone jong i Bah Synshar Ramri, i ba dei i convener na katei ka thaiñ Mawdumdum hi. I number ka long 8415020356. Nangta jong i Batskhem Lyngkhoi, i ba dei president jong ka NPYF, 9366718268. Jong nga pat de, u Bah Donbok K Dewsaw, General Secretary jong ka NPYF, hangto 9402502892. Ïa nga phi lah ban phone ruh ha u 8837356474. Lada jia ba ym ïoh ïa une uwei u number. Te ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi bad ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingwan jong phi na ka bynta ban pynbeit, ban pynïaid beit ïa katei ka program ha katei ka sngi. Te wat nym pynleh noh ei, wat nym pynsep ei ïa kane ka kabu ksiar kaba ngin sa pynlong. Ka por ruh nga la buh ha ka notice ka mynshuwa kaba nga klet ban ïathuh ïa phi, kan dei noh ha ka 9 shiteng. Mynshuwa nga buh, ngi buh ha ka por 9 baje, mynta kan long noh ha ka por 9 shiteng. Te ka jingwan jong phi kan ai mynsiem ïa kito ki ban sa shad, ki ban sa rwai. Mynta ngi la ïoh ïa ki participants, la kumno kumno ki la poi haduh 18 ngut ki participants. Te nga ngeit skhem ba katei ka program kan ïaid beit da ka jingkyrshan ka jong phi, da ka jingwan ka jong phi. Bad ngi la pynkhreh ïa ka rynsan na ka bynta ki artist, khamtam eh na phi kiba don ki die hard fan jong u Khraw Umdor. Sngewbha ban wan ha katei ka sngi, phin sa ïakynduh markhmat ïa i bad ïa khublei kti ïa i. Haduh kata ka sngi ba ngin ïakynduh, khublei shibun.